Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram, kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ka CISF lane ka Central Industrial Security Force ka pynlait ïa kine ki post mynta u bnai 2025. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Constable lane driver, bad Constable lane driver cum pump operator. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 4 tarik bnai March 2025. Ka post Constable lane driver ka lait 845 tylli, 344 tylli ki unreserved, 126 tylli ki scheduled caste, 63 tylli ki scheduled tribe, 228 tylli ki other backward classes, bad 84 tylli ki economically weaker section. Ka post Constable lane driver cum pump operator ka lait 279 tylli, 116 ïa ki unreserved, 41 tylli ki scheduled caste, 20 tylli ki scheduled tribe, 75 tylli ki other backward classes, bad 27 tylli ïa ki economically weaker section. Ka age limit na ka bynta kine ki post ka long kumne: ka rta kaba rit duh ka dei 21, bad kaba her duh ka dei 27 snem. Bad kan don ka upper age relaxation haduh 3 snem ïa ki other backward classes, bad 5 snem ïa ki scheduled caste lane ki scheduled tribe candidates. Ka salary lane ka tulop jong kine ki post ka long kumne: ka salary kan dei ka pay level 3 jong ka pay matrix, kaba mut 21,700 haduh 69,100 ha ka shi bnai. Educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka matric lane ka class 10 na ka recognized board. Phi donkam ruh ïa ka driver license ha ka heavy motor vehicle lane transport vehicle lane light motor vehicle lane motorcycle with gear. Phi donkam ruh 3 snem driving experience ha ka heavy motor vehicle lane transport vehicle lane light motor vehicle lane motorcycle kaba don gear. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban apply online lyngba ka recruitment portal jong ka CISF. Bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video.